Khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Kawei ka trok kit umphniang petrol kaba don ïa u number AS 05 AC 8136 ka la kylla khongpong ha ka 18 tarik u Jymmang 2026 ha ka por kumba 12 baje mynsngi, ynda ka la poi ha ka shnong Mukundur Wah Mynso, West Jaintia Hills District. Katkum ki jingtip ba la ïoh lum, ïathuh ba kane ka trok ka dei kaba dang wan na Shillong bad ym lah ban tip na kaei ka daw. Hynrei ynda ka la poi ha ka shnong Mukundur Wah Mynso, ka la kylla khongpong hapdeng surok. Ki paidbah bad ki nongñiah thuk thuk bad ki nongñiah kali kiba ïaid lynti na kane ka surok ki la rah la ki borti, ki klong bad ki bilor plastik ban leit tong ei ïa ka umphniang petrol kaba la tuid ei sha madan bad lyngkien hapdeng surok. सबको मिलेगा। इतना है। डिजल है ना? पेट्रोल।